Kumta perlok nga kerpat ya baro ki kena Kynthei ki Samla Kynthei ban Peit ya kena video hadu ke bekut namar kena video kan ya rap shibun yepi bat Phin yo jinghikai shibun na kena video bat la dala share ya kena video syambaro kena baro kin long ki Husiar hagine por bementa khamtam ya gitu ki sister ki para Khasi jonge ki balai tule ne tray bat lei jinglei daki kali dane daka boss lene daka rel menta ka singi ngan pen iya phi iya ga video ka ba pen kendit iya phi baro kane ka video kala sapriang bha hagi ransan social media kumta ngal perkhat ban alert iya phi baro ban pen Husiar iya phi baro daka ba shna ya kane ka video knang ba kane ka jingjia kanam jia happy kumta to ngani thu yepi ya ke ba lajia hakane ko video katno ngadap da ka jing sngau komen habanga I ya kane video ko we ka Samla Kynthei kalapan I ya ka jing shlur ka bakrau par kala thap ya ubri uba ya rengkar ta ba pa jongka ke ba kane ka Samla Kynthei kala le ka long ka bade nga kwa ban ong yepi ki Samla Kynthei ki para Kynthei baro balada isha le kumne Hapoh boss ne shino ru phide ban ai jihikai yagine ki briu ki bak takti ya ki Kynthei une ubri ulale ayu yagine ka Samla Kynthei sasngap ngane thu ipi ki ne ki lai ngut ki laya shong lang hagane ka boss at une ubri ulale klem akor khendiat ya ka pararit jong kane ka Samla ula bukti hangne hangtei ya kane ka pararit jong kane ka Samla ka basyong harut ka jingkhang kumta kane ka Samla ka basyong ha ka site kala yo I ya kane bat kala ring ha ka kamera jong ka phone jong ka Samla Kynthei ka basyong hakmat ka jingkhang kala yo I ba ute ubri ulale bakla ulak takti ya ka para ka ba khamrit jong ka la shlimba kam la ban sha bat kala bitar haden bakala yo I ya kine baro kala ring dur haka kamera jong ka phone jong ka kumta haden bakala Peit ya kine baro ka to kane por kata ga Samla Kynthei ka basyong haka liang kala bitar bat kala yeng bat kala thap teng ya utau briu kane ka Samla Kynthei kala ya kren bat utau briu da ka tin Tamil ngimla ban sngau thu andre ke ke ba kane ka Samla Kynthei kala le ka long ka ba bha shibun une ubri ulak takti yaki kena Kynthei ki baya rengkat rta bat ke khon jong u ulak takti yaki hangne hangte umdon jingle rain gane ka Samla Kynthei kala le ya ka kam ka bakrau dak ba thap ya une ubri kumta nga kwa ban ong yaki para Kynthei Khasi jongi baro bala da phile shano daga boss nerel pat don ka persyang ban le klaya phi te kine kide kisngi jongka social media pide ban record ya yaka bat long viral bat thap ya ubriu bale bakla ya phi baktak ti phi wat nam ailat la de phi ailat te kin don bun ki briu ki ban paching char ya phi bat Phin sa don be haka jing ya